Khublei khamtam eh ïa ka komiti shnong jong ka shnong Mawria, jong ka kynshi Mawria. Ban ai khublei ruh khamtam ïa ka shnong Mawria ba ka la sei i Bah Powell kum u candidate ban ïakhun ïa ka MDC hangtei hapoh District Council. Nga ngeit skhem ba ka shnong Mawria ka long ka shnong kaba stad haduh katta katta bad ka la ïoh ban sei i Bah Powell ba ngi khot ïa i Padu. Ba ngi ngeit skhem i Padu te i long iba skhem ban shong ha la ka ïing ka sem, ha la ki khun ki kti. Namar i long i nongpeit ïa ki kynum, ïa ki kiaw, ïa ki kthaw. Bad nga ngeit shibun ba ka shnong Mawria ka la leh ïa kane ka kam kaba bha tam na kaba bha. Bad ai khublei ïa i kong, nang shu dep kren ba nyngkong, kong phi la kren ïa ki kyntien kiba synboh, ïa ki kyntien kiba ai mynsiem, khamtam ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ka state Meghalaya jong ngi, khamtam ïa ka Mawthadraishan. Mar ngi ka Mawthadraishan ngi ai khublei shikatdei eh kong ïa phi, nangne shakhmat phi nang long ka briew kaba nang ïai shaphrang ban shakri ïa ki paidbah. Bad nga ai khublei kyrpang khamtam ïa ka shnong Kynshi Pyllun baroh kawei ba ngi la ïoh ïa u candidate jong ngi uba dei ban mihkhmat hangtei hapoh District Council, i Padu Powell. Ba ngi dap da ka jingkmen kaba khraw ba ngi la ïoh ban sei ïa i Padu kum u trai jong ka shnong Kynshi, uba lah ban peit ïa ka imlang sahlang. Bad khamtam ruh u la long sordar san tylli ki snem bad u la long ruh kum u tymmen basan jong ka balang hangne Kynshi. Te ngi ngeit skhem ba U Blei un nang ïai kyrkhu ïa phi, un nang ai ïa phi ka met kaba koit kaba khiah bad un nang pyndonkam ïa phi ha ki liang kiba bha baroh. Bad ai khublei ïa phi ki paidbah baroh kiba la poi lang hangne ha kane ka sngi bad ka step kaba mynta. Dei ka jingdon ryngkat ka jong U Trai Kynrad jong ngi uba na jrong. U la pyllait ïa phi, u la ai ïa phi ka met kaba koit kaba khiah. U la ai ïa phi, u la ai ïa phi ka met kaba koit ba khiah ba phi la poi lang hangne ha ka jingïalang jong kane ka party VPP, ka party Prah. Ba katno ngi dap da ka jingsngewkmen kaba khraw, khamtam ba i babu jong ngi i la hikai skul hangne Kynshi la ar tylli ki snem, ba u la ai ka jingkren kaba sngewtynnat bad kaba sngewum, khamtam ïa ki mynsiem ki jong ngi ki nong Mawthadraishan. Te ha kane ka por nga kwah ban ïathuh ïa phi ka long, balei ngi ki party SPD ngi mih noh. Balei ngi mih noh? Namar ba ngi mih, u MLA ngi la pynjop don burom ha u snem 2023. Ngi la pynjop don burom. Hynrei ngi la pyrkhat bad ngi la mutdur MDC ngin ïoh noh kein kum uta u nongshong shnong jong ka Mawthadraishan. U briew ba dei beit na Mawthadraishan. U briew ba long beit u shynrang. Namar ha Mawthadraishan hi ym lah ban ïaleh da ka sing. Ym lah ban ïaleh da ka sing. Namar balei? Ka Mawthadraishan, ka pariong Mawthadraishan kam pdiang ïa ki kynthei. Lada pdiang ïa ki kynthei ka pariong Mawthadraishan ha u sing, ka mut i Kong Hephnala i la ïoh ïa ka jingjop don burom. Hynrei kam pdiang, kam shym la jop. Te kumjuh ruh i thei ïeit jong ngi nangtei i la ïaleh na ka SPD na ka sing, na u sing. Hynrei kam shym la ïoh ïa ka jingjop. Namar balei nga ong kumta? I Barit Kotbor ha kine ki snem kiba la leit i ong ka kynthei ban kan ïaleh election na ka pariong Mawthadraishan da lei lei ruh kin ym jop. Kin ym jop. Hynrei ngi kum ki nongkyrshan jong ka party SPD ngi sngew lyngngoh. Haba ki la kren ba ka kynthei kam lah ban jop ban ïaleh na ka party jong u sing. Kumno pat mynta ngi pynmih da ka kynthei kaba dei ka sing? Kumno ngi pynmih? Ngi ïoh jingjop paidbah? Em, ngim ïoh jingjop da lei lei ruh. Te mynta ngi mih noh nangne, ym ma ngi mih tang wei ne arngut. Hynrei ngi bun bah kiba mih na kane ka party. Namar balei? Ngim kwah ban ïakyrshan ïa ka sing. Namar kine ki MLA ba la dep ngi kyrshan ïa u sing. Te dei na kane ka daw ba ngi la mih noh, ba ngi wan ban kyrshan noh sha ka party jong u Prah. Namar ka party ka jong u Prah ngi ïohi ki nongïalam, ki long ki nongïalam kiba stad, ki nongïalam kiba shemphang, ki long ki nongïalam kiba peit ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi, kiba rit paid. Ngi long ki jaitbynriew ki kup shiliang, ki sem shiliang, ngi long kiba duk, kiba rangli. Bun ngi la shah knieh noh ha kiei kiei baroh. Dei ka party Prah mynta ka la mih ka party kaba thymmai, ka long ka party kaba dang khuid, ka long ka party kaba dang suba. Ka long ka party kaba dang khuid bad ka party kaba dang suba. Kam pat don jingthohbria ei ei ruh em. Bad ngi hangne ruh ngi ïoh ïa u candidate, ym pat don ka jingthohbria. U la bat kum u sordar shnong la san tylli ki snem, ym pat don mano mano ba ong ba i Bah Powell i la leh shutia namar ka kam shnong. I la long kum u tymmen basan ba shakri hok ïa ka kam ka jong U Blei. Hynrei teng teng la ngi kren kumta, bun pat na kiwei party ki ong balei phi pyndonkam ïa ka ktien ka jong U Blei ha ka jingkon campaign election. Ki kren pynban da kongpong, namar ngi donkam beit ïa U Blei. La ngi don ha lyngkha ngi donkam ïa U Blei, la ngi don ha ka campaign election ngi donkam ïa U Blei, la ngi donkam ha ïing ngi don, ha ïing ngi donkam ïa U Blei. Hynrei kita ki briew ki bym donkam U Blei ruh ïa ki un sa leh ki kam bah ha une u snem 2025 lyngba kane ka MDC. Un sa leh ki kam bah. Kita ki bym donkam ïa U Blei, hynrei ngi ha ka campaign ruh ngi pyndonkam ïa U Blei, namar khlem U Blei ngim lah ban ïeng hangne. Ngim lah ban ïeng hangne khlem U Blei. Dei na kane ka daw ba ngi mynta ngi donkam ban ngin kyrshan radbah ban pynjop don burom ïa ka party jong ka VPP. Namar bun kine hi ki juk ki briew mynshuwa ka por ïaleh election ki ong kumno? Bah Bror dei u MLA. Shim beit ïa ka pisa, thep beit ha u sing. Ki dei ki juk ki briew. Hynrei mynta ruh ngi kum ka party kaba duk, ka party kam don ei ei, hynrei ngi ïaleh pyrshah kumba la kren nongkren mynta, hynrei ngi donkam wat ym tieng, wat ym smit. Kumba la ong i Bah Bror, mynta ruh ngin ïaleh kumjuh. Namar balei ngi ong leh kumjuh? Namar ka dei kajuh ka ïing. Ka dei kajuh ka ïing. Ngi ngim tharai shata, ngim kwah ba kajuh ka ïing kan ïa mih bad MDC bad MLA. Ngim kwah ba ka skim MDC kan ïa clash lum bad ka skim MLA. Ngim kwah. Dei ne em paidbah? Ngim kwah, ngi kwah ba u MDC un trei ha kawei ka lyngkha, u MLA un trei ha kawei ka lyngkha. Phi mut ban pynbiej ïa ngi ki paidbah, phin ïa lum lang bad skim MLA, bad skim MDC, ban sam ïa ngi paidbah, sam kane ka dei skim MLA. Kam dei. Lei ngi mynta Mawthadraishan, constituency Pariang Mawthadraishan, ngi la sngewthuh skhem ïa kane, ba kane ka long ka jingleh donbor jongno re jongno. Haba phi wan leh donbor ha Mawthadraishan, phim ïoh ïa ka jingjop da lei lei ruh em. Ka jingjop kaba don burom ka long ba u Prah un jop don burom ha une u snem 2025, ban leit hangtei District Council, ban bishar, ban synshar ïa ka ri bad ka jaitbynriew, ban synshar ïa ka khyndew ka shyiap ka jong ngi, ban synshar ïa ka khlaw ka bitap ka jong ngi, ban synshar ïa ki shnong ki thaw, ban synshar ïa ki syiem ki daloi. Dei ka VPP mynta kan leit hangtei ban ïoh ïa ka jingbishar kaba khuid. Ngim kwah da lei lei ruh em ba ka ïing kan long kawei ka ïing ba kin synshar bad MDC bad MLA. Ma ngi ïohi mynta ha man la ki constituency kim ju ai lad ïa u MLA bad MDC ban u long ujuh. Kim ju ai lad mynta, namar la dei ka juk kaba stad, ka juk jong ka jingshemphang jong ki khun bynriew ki Hynñiewtrep. Te ngi ruh ka Mawthadraishan mynta ngi la stad, wat phi pynbiej katno katno ruh ngin ym salia, ngin ïeng beit halor ka nongrim bad ngin trei beit ïa ka kam kaba hok, bad ngin leh beit ïa ka kam kaba hok, kaba ei ba U Blei u la ai ha ngi, ngin leh ïa kata keiñ. Hynrei kaba nyngkong kong, ko ki paidbah na ka party HSPDP, ngim dei ba ngin shu sheptieng ïa ki skim. Lada kim ai ïa ki skim, ngin sa ïa peit keiñ ha u 2028. Ngi ruh ngim ai shuh keiñ ïa ki skim jong ngi ha u MLA jong ngi ba ha ka snem 2028. Ngim ai shuh ïa ka jingjop ïa u. Lada um ai shuh ïa ki skim, ngi ruh ngim ai shuh. Ngin trei, mynta ngi trei bor bah, 2028 ngi kham bor bah shuh shuh keiñ. Dei na kata ka daw ngi donkam ban leit tyngeh. Kumba i Bah Bror la ong, U dei u MLA shim beit ïa ka pisa, bam beit ïa ka vote, thep beit ha ngi. Ngi ruh mynta na ka ri, na ka party VPP, wat ym sheptieng, haba ai pisa, wan kyndoh ïa ka ïing, shim beit ïa ka pisa, hynrei ka vote thep beit sha u Prah. Namar wan kyndoh ïing, ban leit pan te wat ju leit pan namar ka long ka pop. Haba kyndoh ïing, u briew phi dei ban plie, haba u ai dei ban shim, namar ka ktien ka ong. Die noh ïa ka jingdon jong me baroh, ai ïa ki baduk. Ai ïa ki baduk, ban men ïoh ïa ka jingkyrkhu. Lada phim shim wan kyndoh ïing u briew, ka mut U Blei un khate kein ïa uto ba wan ai phi. Namar balei phim shim. Lada phi shim phi uto un ïoh ïa ka jingkyrkhu. Shim beit. Te dei na kane ka daw ko ki paralok beit. Ïa mynta ngin ïa mih shakhmat ban ïa trei lang ha ki shnong ki thaw ki jong phi. Ngi long ki party kiba duk, ngim don kali ban wanrah ïa ki paidbah hangne. Ngim don kali, namar ngi long ki party kiba duk, hynrei ngi wan da ka jingsngew mynsiem, da ka jingïeit, ngi wan hangne, katne u paidbah ngi don, ngi la don lypa ka jingkyrmen kaba khraw. Ha ka 24 tarik ngin ïoh beit ïa ka jingjop kaba don burom. Ha ka 24 tarik ngin ïoh beit jingjop kaba don burom. Te ha kane ka por sa kawei pat ka long khamtam u MLA jong ngi, u dei na kajuh ka ïing, ngam dei ban kren MLA hynrei tang ba ka dei na kajuh ka ïing ngam banse ban kren. Kawei ka long ka point lyngba ka stadium hangne ha Kynshi. Haduh u snem ba la dep ngi la bna ïa kata ka stadium ban tei hangne Kynshi. Hynrei haduh mynta ngim ïohi. Hynrei ngi kyrpad ïa u MLA, lada um tei ïa ka stadium lei lei ha u 2028, ka mut hangta kein ba ngin pynpaw shisha ïa kata ka jingbym shaniah ka jong ngi ïa une u MLA. Ngin pynpaw ïa ka jingbym shaniah jong ngi ïa u MLA. Shaei u buh ïa kane ka stadium bad ngin ym shah ruh ba ngin ïaid ruh na ka rally lyngba la ngi duh ïa kane ka stadium. Ngim ong ban buh sha Bangla, na ka shnong Kynshi Pyllun ngi ai ïa kane ka madan ban shna ïa ka stadium, ban siang ïa kata ka carpet. Hynrei lada um siang ha kane ka shnong Kynshi, la un rah shawei, hangta te ngin rah beit ka lama ïong. Dei ne ym dei? Ngi donkam wat ym tieng, wat ym reit, wat ym smit. Wat ïong dei tang shakri barit tam, hynrei ngan ym salia, ngan ïeng halor ka nongrim. Dei na ka daw paralok ïeit, ngam don bun kyntien ba kren, nang don ba kren nangta u candidate jong ngi. Te tang kine ki ktien khyndiat nga ai khublei ïa phi, U Blei un nang kitbok kitrwiang ïa phi, un nang kyrkhu ïa phi, un nang ai ka met kaba koit kaba khiah ka jong phi, ba phin nang ïoh ka met kaba koit ba khiah ki khun ki kti jong phi, un pyndap ïa ka ïing ka sem ka jong phi, ïa ka jingduna ka jong phi, un kyrkhu kyrhai ïa kiei kiei baroh ha ka rep ka riang lane ha kino kino ki bynta. Ha ka 21 tarik ïa mih ryntih, wat ym pynlehnohei ïa kawei ruh ka por, hynrei ai ïa ka vote jong phi, shi vote, ka vote kaba don burom ha u Prah, ha u Prah, ha u Prah. Khublei shibun.